ngap des so bai pi ki parlok ki bistanat ban pe yak ne ka video ha ka channel hadu kat ne dawa un ne majar na ka klub Al Hilal ha ka ba ka jingsiu jong u kale arang ka dor bat ka jingsiu Cristiano Ronaldo bat Karim Benzema ka jinglek penia so Neymar Jr shaka klub Al Hilal ha ka ba ka klub Al Hilal ka haban siu hadu kendai po million euro lani nyau po million pound shaka klub PSG ha ba pai sho Neymar Jr ha shwa bun soy ka kontrak bat ka klub Al Hilal ula dawa utrai jong ka klub Al Hilal ha ka bo ban siu yau ha ka dor 4.2 million pound ha ka shtayo bat om tang katau Neymar ula dawaru yakini ki kali ki baram dor kentup ya South Lee ki Mercedes G-Wagon ka Bentley Continental GP ka Aston Martin DBX bat ka Lamborghini Huracan bat kini ki kali ki Shongdor hadu san laksh pau hajar pound bat ula dawaru baki daiban penbiang ya unong nya kali habaro araf sau kenta nakam ta jongu bat nakam ta ki baying hasem jongu haka por baki don kam Neymar Jr ula dawaru naka klub Al Hilal naka beta ka yingsa jongu kabron hadu araf san kamera baki daiban penbiang ya ka swimming pool kat ka udon kam ya ka kamera sum ka kerpang nakam ta jongu bat ki prangut ki nong tray nakam taban penkhuj ya ka deka Neymar ula dawaru baki daiban pendap ya ka fresh daki umso gerona kenang ba unyo di man la ka por bat ki paralok jong shushu Neymar Jr ula dawa nak klub Al Hilal baki daiban penbiang ya ka restoran bat ka hotel nakam ta ka jingbam jong bat ki bahi ngesem bat ki paralok jong bat om tang kata Neymar Jr ula dawaru nak klub Al Hilal baki daiban penbiang ya ka bailut bicep ha ka por ba ulej sang pangat bat ki dairu ban penbiang ya ka private jet nakam ta jong bat nakam ta ki baying hasem jong kumta leng ba ka jing dawa Neymar Jr naka klub Al Hilal ka jingsiu jong ka klub Al Hilal ya Neymar Jr kala jana yarang kador bat ka jingsiu jong ka klub Al Nassr ya Cristiano Ronaldo bat ka jingsiu jong ka klub Al Ittihad ya Karim Benzema kumta leng bakat kane ka jingdawa ngisniu tu syai bo Neymar ulakwa ya ka jingsuk om ya ka nambat ka burom ha ka jingile kai football wait ni don kam ya ka jingsuk bat ka spa hendro ya shuab nginjit ya ka jingsuk bat ka spa ni dai banjit shua ya ka nambat ka burom namar ka tin ka jong blai ka ong wat shua ya ka himau blai bat ya ki ai baro ngan sa ailang tam happy suk ubaduk naba anyo ya ka hima bneng bat ka long ka jingshisha ladang ijit ya ka jingsuk bat ya ka spa ha ka ne ka pertai ngin sa kleru bat shakri ya ublai bat ha ka sni ka bakaddu ngin sa duru ya ka jing na ublai bat ka ne kala je ya Neymar Jr ha ka ba shom kan mau shu bandang ya ka striker Jesus Christ kumbo lo deng ha ka por bodang don ha klub Barcelona namar ka jing ha spa jong lalai ban peniaso shaka klub PSG ha ka ba utrai jong kane ka klub udai muslim ubadai nakari Saudi Arabia bat mentalai ulalai ban syong bansa syari muslim kata syari Saudi Arabia ha ka ba ki Kristan hang ne ki syam jing ban syakri ya ublai ubayim bat ubashisha ubalong Jesus Christ ceparlok hang ne ngamdai banga binyo Neymar bat ngamdai banga bisni ba ulai ban peniaso syaka klub Al Hilal hendrai ngaken mau ya ka ai ka ba ulale nakam ta Jesus Christ hendrai mentapat markong pong la penmong ya u ya ka ai ka ba ulale kumu player football ubadai Kristan hoai la dadai ki players ki bom jukan mau ya ublai bat ki players ki badai hok nar ni muslim ngamong ya kata hendrai ngaken mau ya ka ai ka ba Neymar ula deble akipor ki ba menshua bat ya ka ai ka ba ule da kumwai pat akapor ka ba menta je parlok tang kini ki kubor ngangej ba pila sutu ngin sai kendu ha kuai pat ka video kublai shibun